kamtam yang asimet ngasngo bayo u asam ulaban manipulate mo penban laban penkela kerteng dogum ni kumtai kita kijakai bang ami te Henry ke basungsi ke lomba akan ni ke sorkar ke pemerintah kat ni ke jingjang ampat yo sngo ampat i ba kita ke nongalam jingkin sim khiala ni ken kren ai halor pursa te lada ki briu ki bran ke sorkar ki sngo khia pitang gawe ole si kala ban ka simpor ban penbe upur sam retang gawe ke bangi ni kren bar khamtam ka por bang dang long ameli kalau bam dei ban kta ban penwet ya ki briu ki jingi ki pesong hi jaka khapud ndei ban pentrim hab ban pen sange mardori ke jing pentrim na ka por por ki briu ki jing la ban pen sa tang ni dar ka don tang ka song suk to ai ka jing penbe kan ya ka to ni ngim da so phe than na ngi so thu hi ya kabla mo sorkar man ta la bon potli kisnem ngim la hi ban kmiti ban chido ano man ta si si henry ka bak so si kalong ya ka song suk jing ki briu jing ru mshim la pe man ta kita na uslur asam ban le hadu kan ne te ngang so ba kamdon ka jinge bangin penbek lara ka sorkar ka don ya kamon ka bas kem bang don kamon ka baklai pi kai don gi besi ada o ngimla namar bangi ngidon ya ka join ka da mo kata ka de problem dei kata kam dei namar ke om bau ni USP ni dule u company na se uting sha transfer no sha asam kata kam dei ke excuse ya se ka pelong wat kita ki pulih asam pelon bat sipai bat CRP bikin hap kima ba chule ra kabor dia ka poi balik ra kabor teng le se ka por higan batai mo nengangi bak asam ka numjit balik kum tak kamu tang bangi sngo thu ba phin nyom ra kabor ndeke ai ke boro ka ja ba kalong namar ka jingle Sngew kinong ikmat jing ki ba ka sorkar